Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Hi ni wan bu sthi hang ni namar ba yak ai barok khat kare ka bangi mam pediam ka ba kor ko mai sthi jongki ai na tis yang i piong ba ban san ban kenria ya ka jakang tu po mu hap ko mudah parking tu mar ka tu barok khat kare ka bangi klem pat yarai na kaliang ka TVC te takadau ni pelong na yang i ka bangi muhun ni sawan ai sthi no ken yang ni namar ba idai hiru ban jubab yang tu hiru apa kalai singi maringin ablai singi ladakim jubab apa kalai singi ban ngiru ni yakun bat ni mam tre syu hiru bandai ban long kita ki mambar jang kati bisingi mam kwa syu ndrai kata ka jinglong mambar jang yang pedi yang i bagi ki mamburam mar nadu menswa ki lapan bandai kita ki mambar jang kata ka tau bending komiti nakaliang jang ka sengi la manjur bat ngila ya sim mentalang ngi don saungut dan rai kata ka jinglong mambar jongi peni syai pe hang ni namar baki mamburam rai yangi mar kor komle lendet jongki kala pau syai gane kare komle jongki kadai ba kadai ke jing bam sap jongki namar ba ka pau syai hiro namar ba kor kom sna jongki ka to ka parking dei namar ba nadu mensparo ngi mampriang re mar ki terwa yangi ngi mampat pediang bat ngila ila ya kenduru ya arban minister banakaliang jong uru ula krensyai namar ba to ya kai ka bangi ngimun makiru kilaong bangin sapet ya ka jaka ka ba biang bat kin sakot meeting biang yangi bat ngin sayarai lang bat ngin siyahun lang re ya ka taru 4 deble bat hadin tang katuk anis ngi bangi dabia kenduk yaki kilawan ai natis na ban san hadenang tu pada ban ai jaka tu ya kata kadau bangi mampriang re ya kata Mono blok sekaman manudai siu kong men hakini kindat si kadon ketuka kelat pathai ke bawah ke baong ba ke don ke survey hang tai ha police bazar kidon jing tip ya kata kai kedau ba ngumdan jing tip ra kai kedau ba priang pada bayo pi ba bun stas po muda kai ko tolong kai kadau ka bangim priang namar ba kamdai ka basyai handrai namar kani barok khajam kadai ka balong no kor komle jongki kadai ka ba kisupen butnam ya ka sengken kilut katu kin sapen he katu jata kadang ngi mamhun na maria kai ka sanjam ba ka ko bermen ni lada kale ya ka bahangi pediang tang ba kanir komle jongki ya kai ka bangi mamhun namar ka jaka apa parking ka jaka ru kadai sathis po traidu dan re lada ki ai hi hang tu hakle do namar kum badan hi kitu kidukan ki badi sentiu ai hang tu ila hi ban le ya kata mo jang ba cha do cha thing ni mom le ka mar kai ka makir ka jingmut jongki ka jingmut jongki ka dai ka bam syai mar ka jingmut jongki ka dai ka bakimut ban le da ka ba le tu lalong no ngangan keno bek baki le tu baki bam sam ya ka hok jong baduk ba ka pau syai be namar ba ka jala jongi ka dai ka barit ki kwa ya ki ba ka jala jongi ka dai ka nong duk su kampua baka jelakan kiu namar henrei ka jing ka sorkar kampua ro batnya trelang bat ngi ka seng namar ka nadu nong kong ka sngiru kala tip syai namar bangi don da ka seng kala itu hiro yangi namar ka sorkar ka kwa no le kat baka mon maka namar kampua ban ya trelang rekat bangi kata tu kila pensnan kita di ban rap no mangamo General Secretary Jangkani ka Seng Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendor Association kabaning kong chairperson jongka Provisional Town Vending Committee ula penkenya kaan ba penmi ya ka hukum kaba kini kisngi bat ula ya lamba klaro ya ulat ya governor ban phasoi halor kabala penmi ka kerteng halor jongka TVC bakampat day ka TVC ta kadang day tang ka Provisional Town Vending Committee rengi kermen ba undum ya lambak lapat ya kakut la khandai snem mentah ngila trekam mangi kinong di madan iwei pe iwei ibam babiet bathem bam don ka jingpule ka kerdan ka babiang ro kila sauthu ya ka an henrei kinisia hadok mentah kim pat sauthu na kim kwa ban sauthu na mentah ban yo ya ka hok jongi ka jakpo jongi katkum kakam jongka Provisional Town Vending Committee lei ka deban pendep syai ka survey tangka survey ro padap bahare
dadap nang ka banikong ke institute survey hadin ka jing ai license ndala dap ai kita ki license ro kidai ban sei kita ki kerteng haka TVC badai ban pej bania ba mano badai bat nong di madan basisha genuine hawker mano bam dai hadin hunto pat kidai ban dan taki claim an objection ro bakila kidai hok ban bu yala de ban pensisha kum kita ki nong di madan ter kita handrai tang ya kita kim pat dep menta hapok ke TVC ke jing yakran kini ki member TVC hangtai dakumway handrai ka hukum ka ba penmi ki bawan ai pat kan notice ro dakumway rai lada don kum kita ro kum kata ka jing pen kenria ne kata ka jing sna jing tei kita ki dukan ai ka lut ka jing sep ro ki dei ban yamir jing bot dei ban yakran em ha ka TVC ka taru em kani ka pen i shai bet ba halor ka kerteng jong kinong di madan em kini se ki bam sap bat yakani ngingem sha hapo arsmi kidai ban bu emergency meeting jongka provisional town vending committee lada kimbu ni haban ya kat kum kariti sensyar jongka anjo kari India ngim sha ba haka kerteng jong ngi kinong di madan bikin ya bam klep ya kapisa Tahak tu ndah lo bayi bukan ni. Lada kim ya tak kataung ngi ongin hak besim kata kasenjam bagin ya syakmat nginda ya ki ting renti kat kum ka anjo kari India ngim sha bakin sia bakin sulek kat bamban nakapor syakapor pi ayu kata jing le bamman ke le bam salih atau pi balong ba kham guna ke jinang ki start ikam ni ki khen pi nong dia badan lakim khen nado kasngi banikong dai ngi la ong jai kat kum kaan ngiru ngini ya trai kam lang ngini ya corporate langkum kita ki member jong kaseng ki member iwei pe iwei jong ka seng hara ya katar kim le anda kum ya kita ki mentaro dai hapo kaan jong kani kala batai sai baka don taka holding capacity kamut kajing bun kita ki nong song snong hang tai kadon da kajing khen ba kat no phila banmi kita ki nong di madan hapo madan ya kita kim pej re matak hisu ya song kata ka TVC kajing karan TVC ra kumwai re kajing mut jing perkhat jong ki pat hisu perkhat kajing pos ni bangin ya ra be kat tangut ki ai kita ki beriu ki bara maki ta hang tai ki jaka ki balak dap ya balak dap ya batai ban ai hang ni ha parking hang thi ha parking ngene mar persat jong ka SBI ki ai kita ki dei ni kim dei kita ki genuine hawker kani ki ong ba ki dei ki nong di madan kila pen khap nya jaka re kani em ka pen i ba ki kwa ban pen long khap nya su bakin ya pen mi ba kan hapedeng kajing ya pra jing ya pat para mangi te ya kani ngingim sya nado kasngi ban ko ngi ong ki dei ban ya bet kat kum kaan sistem tak satu pi nam kan ni jing le don bol jong chairman jong pi ngiyoi bat ngingim kediang bat ngidon kanong rem rung iyang bat nginom ya khiro lada kini se kilek sku ilek kune kam don jingbot ra bakum kini ki TVC member kini le simenta hang tai kemudian habban ya kuit pi nam baka jing le PBC kanang penbun sisu ikni ki kinong di jing di harus turut sebab hooj namar balai bakim kwa naduk kas ngini kom bakin da 3M kat talak dep kat kum ka bakadang dai tangka PTVC makanar on rengi ya kloi ben ya trailang bagin ya pej bagin ya le taka in hapor balik kata ke institute survey ro em ngi kum mangi kinong dia madan ki member man halaka area ya don lang baknang banginup ya batai ba ino badai bat ino bam dai bat kita baro ro ki dai ban sei kata ka kerteng hang tai hapo TVC bat dai ban manjur lang dai ban ya pej lang ken kino kita ki genuine hawker bat kino ki bam dai kadai ban ya tak ka license ro ka wei ka long ying ka wei khiuja ka license kadai bandan ka wei lada ki le tang kita ro ngathrai hang tai PB phinom yo ira haduk katai hari kini ki sarkar em kim kwa ban le ai ki syua kwa be ban song be hapo office ban trai kam be hani ban sumudur be kumta kimat ya kulumar kimat ya dap kat pamon